Ka jingjia basngusi kawai gayeng nakashnong Nongpriang Khatarshnong Sohra imsyem kalangat haka jingjia plo ding menen kasni nriu tarik uyayong jong usnam arhajar arpeu hakapur nyoduna janmien namar ka jingklang stat kabajur jong kadeng kumta kala pelong ban bam do naphang ya ka jingdon jing baro kibadon hapo jong kane gayeng klem yo ai eshu bat kitra jong kane gayeng kidai jo ikong nekmon nongrom bat iba jelit maukon